Kubor na Snem jong unong san Hima. Wat lagi Nongrep hagi Mynta jongka West Khasi Hills District. Kila Treshitom banyai biteng ban rap yu ukba. Daga jingtmu ban yu khet bat yu lumbha daga jingsei so bha ukba haune usnam. Hendrai loong ba Mynta usnam ki babon ki Nongrep ki kham yu Duna ban yu lum yu ukba. Halor kani ka phang habe kran bar usamla lum lang khars imli General Secretary ka Hill Farmers Union West Khasi Hills. Lamar ki katu kani ki Nongrep. Kile thu ba Mynta usnam ka Jingïoh ban lum yu ukba ka Duna bha. Shushu kile thu ru ba ki katu kani ki daw halor ka rukom yu lum yu ukba. Kilong ba Mynta usnam kade ka Snem ka bagi Nongrep ki ut bha hapo West Khasi Hills kadaw ka baningkong kade ka jingbom tikna bha hakapor ba ukba udan kam slap kadon ka jingrang kumjuru hakapor ba ukba udan kam ya ka jingrang uslap bha sakawairu ka jingwan ling shop jong upria hagi Mynta jong ka West Khasi Hills kade ka aka ka ba penduk Mynsiem yu Nongrep baru ka jingwan uslap hakapor ba kidang lum yu ukba na ki penthor ka Hill Farmers Union West Khasi Hills ling ba usamla lumlang u General Secretary Kekentu ya ke sorkar bahakum kene ke por skau bha bane rap lam ki Nongrep ki bala sha sho phria ya ukba kumta ka seng kekentu ya ke sorkar bakam dei ban penslam kumbale ki Snem baladap hadien bakila bu ke jingkerpat ke HFU West Khasi Hills kala pharu ke khubor shabaro ki Nongrep bakim dei bandu Mynsiem habaki yo lum Duna ya ukba handrei ke penslur ba omdei bandu jingkermen handrei nget ba ublei un kerkhu hagini ki Snem ki banwan bat ngin pen im ya kani ke riti ke dustur ba ublei ulabo hakani ka rikhasi ka bangin nyai beteng ban rap ka ba Manre bi bak ta Snem ne ka bam khnyang ka chok phya saka bam lier chloi ne a chapo ne madan khar la ne kar kom lum ko bam ta Snem te habade ba pej men ta Snem ka dei Snem ka ba ki Nongrep ut ba nomor ba ke jing Duna po jang ka West Khasi Hills ka ba rap yo ko bam ta ka dei ka daw ban kong ka dei ka jing lengba ka sin beneng ka ba blei ai kam biang ka shit kumjuru ha por ba slap ru kam da tikena por ba kuba kam slap ka dan ka jingrang kumjuru ha por ba slap ha por ba kuba la dan kam de jingrang slap ba ka ne Snem te sakawai ru ka jing wanan shop jong phria po jong West Khasi Hills district de ka ka ba penduk Mynsiem yo Nongrep te kita ki de ki wei ki benta kumjuru ko jing wan slap ha por bangidang lum yo penthar ha ne Snem ka baladap Banika tayo ko baladap kata kede ki katu kane ki Mynta ka ba kum ka naglian jongi ka Hill Farmers kum General Secretary jang ka West nga kwa man kerpati ka sarkar ba hakum kane ka por ka sabah ban yarap le ki Nongrep nomor ba ki Nongrep ki basha chok phria ki la pha ye ki lis leng ba ki snong ki thau ka ba katno ki jot ba katno ki don penthar kum ta leng ba ka relief fund ki kerpati sarkar ba kan penslam kum ba ka kanom penslam kum ba hakni Snem baladap ka penslam ya kata kajing bu kajing yarap leng baka relief fund tikum ta nak leng jongi kerpat ya deputy commissioner pada borok ki officer jongi ki jong ki Nongrep ba le so ha ban yarap kloi kham kloi leng baka ni Snem knang bagi Nongrep kin yo ya kajing mentai kendiat ka kam rep ko ba ka kam su ba ka kam lum ko ba kam dei ka kam dei tang bangin rep nam ta ki jeng mentai ki bangi yo nong rei ka dei ru ka wei ka ben pen im ya ka riti ku stur ka jong barim baja hakmar ka pateng ngej ba naklen jongi kum ki para Nongrep ngi kerpat ya ki Nongrep ngemde bandu Mynsiem hawangi Duna kai jing lum yo ba rengi dei ban ngi penslur phi ba ngej ba blei kurku gini pe Snem ngin budu jeng kermen rei ngin pen im ne riti dustur ba blei labu haka ne ri khasi ba ki jongi ka nyotrap te bangin ni teng ya ki jing rep ba walang yu mat bun ki jing khulesibon